Kini dek All India Radio Shillong ki khubor an pule da Jerison Wardry ki mat ki bakongsan jung khubor minta ka step kilong u mintri rangba do kari Narendra Modi ula ong ba ki jingile persha ke jingpang COVID-19 kin pinong ye kari ka bala banyeng hala ki jong ki kjat ka jingdan jeng ki pri hapo kari ki blakot na ka jingpang COVID-19 kala poi minta saka sap khandai point REW na ka shispa Kiu kujungdan jeng kipri hapo ka perthei ki biyo ek jingpang COVID-19 saka nyopu lakmut ha ka palat saulak khatwe hajar mut kilakhlat no ki khubor ki babnya u mintri rangba du kari Narendra Modi ula ong ba kari India kala pinkre lupai ki matrikam ya ki ba ensep ya ki ba unsependrikam hadin tangshukut no kani ka jingpang COVID-19 haba a jington lingba ka video conference ha ka jingkindo lang ha ka sin ka bakandai pesan jong kinong sengkar khana jo ka Indian Chamber of Commerce halor ka phang jing ki bro ka prthe ba ka jingonong ka long ha Kolkata hinin ka sngi u mintri rang ba du kari ula pinpa we ka jingka shan jong ka sarkar ki bro ba kunjuru ekimat rikam ki be dei bat ki be pat kiri ula ong bakari India kalami shakmat banyale persha shibun tali ki jing e Khamtam hakabede bat ka jingpang COVID-19 bat ula ong bakini ki jing e klanang pengklan shishu yakari ka mintri jangkatnat platinka ka Nirmala Sitharaman himin kasni kala ong baki public sector bank kila dep and plat yaka song pisa ka bakhat hajar aspa klur tingka shaki jilla baki union territory Shushu kalaong baki niki public sector bank kila dep and bha yakaram kabakot arpusaw hajar arspa and rupoklur tingka hapo ka shispa na ka shispa emergency credit line guarantee scheme kabakin tupru yaka song pisa bla dep pelat bun na kani ka song pisa la dep and pelat da ka state bank jangkari India bat da ka Canara bank Menteri Katnat Tokot Kakya jang ka jilla uba AL Hek hinin kasni ula let benjingo ikijaka bla perking ni ka containment area ka bedang hakasnong nong minsong hadin balalap bagi armut gibriu ki bedang shuan phan shen na New Delhi kilayo ya ka jingpang COVID-19 Menteri Kakot Kakya ringkat bat director jang Kakot Kakya kila shimkya ya ka ni ka kam bat kila kintui kipat ba bakimde ben ibeng ni pitpo ya kitu ki bro ki beyo ya kani ka jingpang shushu ulaong baha ka bay day ba ka jingpang sapryang ya ki khubor lamler lingba ki social media ha ka bay day ba kani ka jingpang ulaong ba unsa shimkya ya kani bat ulaong ru ba day ben pinchitam ya kum kini ki bro ha ka way pat kalyang director jang ka kwat ka khya Dr. Amanwar ulaong bakat hadu minta kilala ben telakam ya ki jingja ha ka bay day bat kani ka jingpang COVID-19 ka sarkar Meghalaya hinin gasni kala pintip baladan sa summit kibriu ki hapo ka jilla ki balakot na ka jingpang COVID-19 ka balakot minta sa khat prangut haba kenlang ya kitu baro ki balayo jingkot na kani ka jingpang haba pintip ya kani usimbat menteri rangba jong ka jilla uba preston tensong ulaong bayaki ni kisanmut dang hab ban bishar bnya biang hadin katu kat nisni kat kum ki kendon jong ka World Health Organization bat kidang hapru ban pinkerpang yel de hadu khat sausni wat hadin bala pelat yaki bakin litpan shila ki jong ki yeng kisam shushu ulo pintip bakat hadu minta la deb ban pha hadu khat ar hajar shispa san plat le ki nongmuna na ka binta ban bishar bnya bat na ki ne ki khatwe hajar praspa life khandai tali kilong negative ni kimdan shu yaw nyuk nyang jingpang arspa anya photli pat kidang ap ya ka kai phat khat phrangut kilakot bat iwei blakhla no bat arpasan ngut pat kidai ki bidang don yaw nyuk nyang jingpang kat hadu menta ka jingdan jing kibri ha ka prthai baro ka wei ki balayo ek jingpang COVID-19 kala kiyo menta saka nyopu arlak ngut ha ka bapalat sawlak khatwe hajar ngut kila khlat no na kani ka jingpang
kat kum ka jingte bala alum da school ba Johns Hopkins University Center for System Science and Engineering la ong ba ka jingdon jing ki bri ha ka perthei baro ka we ki bala yo ya ka ni ka jingpang kala kot sha ka nyopu arlak sapu hajar shispa prangwit ki bri bat ka jingdan pat jing ki bri ki bala khlat no na ka ni ka jingpang kala kiu sha ka sawlak khatwe hajar arspa nru phongwit Hakabede bakane ka United States ka ka weni kiri ki ba buntam ki bre ki ba yo ya ka ni ka jingpang hakaba ki ba pang baro ki dan hadu khat khandai lak nyop khandai hajar south pa khat wengut bat ki bala yapat na ka ni ka jingpang ki long shilak khat we hajar khandai spa prap khandai ngut ka ri ka ba but pat ka de ka Brazil hakaba ki ba pang baro ki dan hadu nyolak life khandai hajar sanspa laingut Kani ka khubor ka wanchipi na ka All India Radio Shillong. Ka sarkar pedang hinin ka sni kala pintip pa ka jingdon jing kibri hapo kari kiblakot na ka jingpang COVID-19 kalakot sak sapu r.riwe na ka shispa. Hakaba ki bakot baro kilong shilak sapwe hajar arp kandai ngut. Bala ong bahapo kini ki arp saw kinta balalet kala don hadu san hajar praspa arp lai ngut kibriu kiblakot. Hakaway pat kalyang ka Indian Council of Medical Research hinin kasni kala lab in bishar bnya hadu shilak sanpo hajar tali ki nonguna ha ka shisni bad hapo kini ki arpu saw kan tablet la lab in bishar bnya hadu shilak sanpo we hajar praspa pratali ki nonguna ha baro ki laboratory ki bedan hakari ha Manipur sa arpu saw mut ki breu la lab bakila yo ek jingpang COVID-19 kabala kintiu minta shaka laispa nrupun rumwat ka jingdon jing kibriyo baro kibla yo ekni ka jingpang ha kani ka jilla nakini ki arpa sawngut khatlaingut naki kide ki shinrang bat khatwaingut pat kide ki kinthei bat kideiru kibdang shwan paishen nasabar ha ka we pat kalyang shiphongut taplat no hadin bakilakot nakani ka jingpang bat haba khenlang baro hadu nyoplangut gibriu kilakot bat arspa khandai phlaingut pat kide ki bidang don ya kani ka jingpang kat hadu menta ha asam pat ka jingdon jing gibriu ki bayo ya umi khnyang jingpang kala kiu menta shaka lai hajar sauspa lai phongut bat nakini shi hajar sauspa lai pu arngut kilakot shi hajar khandai spa prap khandai ngut kide ki bidang don ya umi khnyang jingpang ba nrungut ki pat kilakhlat no ha Nagaland la yo jingtep baladan sa armut kiwe pat kibriu ki bedang yo thamai ya kan ga jingpang kabla kintiu menta shaka shispa lai phongut ka jingdan jong kinong pang hapo kani ka jilla hakin nakini shispa prangut kide ki bedang dan ya kan ga jingpang bat arpu armut kiwe pat kilakot ha Mizoram pat khandaingut kibriu kila yo thamai ya kan ga jingpang kabla kintiu menta shaka shispa armut ka jingdon jing kibriu kibla yo ya kani ka jingpang hakaba shispa angut kidang dan ya kani ya unyu knyang jingpang nakini ki khandaingut sangut naki kide ki bedang shwan phai na Delhi laingut na Maharashtra bat iway na West Bengal Umintri rangba jung ka jilla Manipur UN Biren Singh hinin kasni ula ai kusnam da ka songpisa ka shilak shipo hajar tingka shakawe ka long kimi ka kerteng ka laibi oinam ka long ka nongdi jingdi harut surak bat ka long ru ka nongnya kali oto kum shibinta ban ainam ya ka jingslur bat ki kamba bha jongka ha ka ba kala yarap ban punpoy ya ibe inong pang iblakot na ka jingpang COVID-19 na JNIMS Imphal East shadu sa Kamjong District kabag shimpor hadu pragan taban poy shakani ka jaka hakamiet jung ka laipoy tarik ujimang bat shitarik ujilliw arja arpo yakani ka khusnam la no sinyang lang ru daki katu kat ningut kinong seng kam la jong kibadan hakani ka jilla ringkat ba kinong Manipur kiblasa shabari kintup yakibana US UK Canada bat kibana Singapore kumshibin taban aimin se bat pinslur yakani ka kam balale dakani ka longkme kuman chikdo hangni ka laibi oinam ka de ka bashang basa ha pangi bazar chok Imphal East ba ka longru ka kmi jing ki anut ki khon shinrang bat ka longru tangmaka ka nong kamai hayeng hasam
katu ki khubor kila kot ki bawan chapin ko All India Radio Station hakapor prabjing in so Delhi Station ka benta ki khubor ki ban wanaka